Ka jingpule na ka kita paningkong kisiem ka lanong ka bakhat kindai ka khot kindai bat khat wei hadu khat henriu. Ula poi ha ka wei ka krem bat ula sa miet hangta. Tiga ktien utrai ka lawan hau pile ayu hangne ko Elijah. Te utrai ula ong. Mi no bat let yang halor ulum hakman utrai. Utrai unyait na jan. Kalier ba kabajur kalawan jenrat ya kilum bat kala penpat lingkhot lingkha ya kimau siang hakmat utrai Henry utrai shimdan ha kalier nadin kalier lawan sa ujumai Henry utrai shimdan ha ujumai hadin ujumai lawan sa kading Henry utrai shimdan ha kading Hadin kading lawan sa kajing sawa kabajam jai jai haba u Elijah ula yosngo yaka ula tab yala kakmat da kabarandi jung ula mi nang ta bat ula lekyang hakmat kakrem lawan kawai kasur hau kabaong pile ayu hangne ko Elijah ula ong ngalaklang da kajing it ya utrai Blei kipat namar kipat Israel kila lendet ya kejutang jome kila pentua ya kiduan jome bat kila penyap ya kinong yuthu dupa jome da kawait lam ngasa satang mga marway kiwat banshimno ya kajing im jongaru te utrai ula ong hau kilit paino da kalenti na rikenja Damascus tang shupoy hangta pinpensle ya u Hazael pa unlong siem ka Syria nangta pinpensle saya u Jehu ukun unimshi pa unlong siem ki Israel nangta pat pinpensle saya u Elisha ukun u Shaphat ubana Abel Mehola pa unong yithu lupa ha kajaka jongpi ktien jong utrai kasam arpu nyo krkhot nyo hadu kendai bat khatlai hadu khatsau tos ngab atrai habangak angjam do isen yanga do jubab yanga tawan shanga melaong ngan sawan shami ko try wat buri yala de nanga wat kendat bitar ya ushakri jome me ubalong kajing yarab jonga wat bread yanga wat ino yanga ablei unong pen im jonga ngatip bangan sa im banyoi ya kajing pha utrai yala kipat dog men ha utrai to long umaklan to pen yaw yala kado nu de shisha doger men ha utrai ka gospel kat kum Matthews bukhui telenong kapasan kad khot arpu hinyo hadu lai fuar philayo sngo bala ong ha kilong shwa jongi wat klim ngapat nga ong ha phi jar ubapet ya ka kentei bat ukwa brai yaka urala klim lupa yaka hala kado nu kumta lada ka khmat kamon jonghi ka penle pop yepi to khlau no yaka bat to bread no ka khambha papindu kawai kerkhot men ban ya kaba kamet jongpi baro kawai kan shabret hapo dujo ada kakti kamon jongpi kapenle pop yepi to odno yaka bad bread no kakhambha papindu kawai kerkhot men ban ya kaba kamet jongpi baro kawai kan shabret hapo dujo loong ru kad uba pelat no yela katnga un ai haka ya ka kot ye pelat ngapat ngaong hapi ladaw no briu upelat no yala katnga ngam gren hangne shaphang kito kiba shu yeshong open klim yaka bat uta uba yapoi bat kata kaba laya pelat uklim ka gospel jong utrai